chẳng ba tu Giêsu vì chúng nó trên lệ nó ai ban duyên Ka jingi seng sinod ba arpusau jong Ribhoi Presbyterian Synod kepala sedang nanduka khat pra tarik ubenail ber arjar arpuar bat kutno menta kesing uterai ka arpau tarik ubenail ber arjar arpuar ha kebalang mau tari merdon kalong ka jingmento ya shibun ba kiman sim jong ki pai runget Kristan kibalawan bansaki menta kesingi ya ka jingsam jong ki pastor ya khatin ka jong ublei bat kum juru ka jingpulei ya khatin ublei ki jingdwai bat ki jingrwai khoyar jong ki khun samla ka Ribhoi Presbyterian Synod na kisi society bat kum juru kiwe de ha ka jing seng ka banengkong lasam ye khatin ka jong ublei dai Reverend KP Mashering bat ha ka jing seng ka baar sinpan lasam ye khatin ka jong ublei dai Reverend Dr. BL Nongbri ha ka bala yoru ye ki jingrwai choir na kisi society bapher ki ba kentup ye ka si society balang umwang ka maubu Sarikrai Presbyteries Union ka Ribhoi Chate Presbyteries Union ka RBP Synod Music Institute ka CE Society balang mau tari ka Synod CE Society Standing Choir bat kiwei daki hajar ngut kipat ba kilawan ban shimbenta ha ka ban sngap ye ka khatin ga jong ublei bat ru ban shimbenta ha ki jingrwai bat ki jingdwai bat la ru ban sakhi ye ka jingbun paj ha ne ka jing seng ba ha ka ba kipat ba belin ki sngap ye ka khatin ga jong ublei dak ba pendap ye ki lum ki badan ha saudong jong kamadan ka bala penlong ya ka ti ka jing seng lang ki pastor ki temen basan ki rang ba balang ki nongkit kam jong ka Ribhoi Presbyterian Synod kentup ye ki nongkit kam jong ki jing seng kenthei bat ki nongkit kam jong ki CE Society bapher bat kiwe ki nong ya lambalang kentup ru ye ki nong mi khmat paj ba ki ba kentup ya ba Jason Saukmi Maulong wadiu MLA ka than i kong Magdalene Saukmi Maulong i bedai MDC ka than nang ta o MLA jong nong po constituency ba Emerald Bonds im nang ta o ba Charles Marngar wadiu MDC jong ka Mauhati constituency bat ki paj ba belin kilawan bansaki ha ka ne ka jing sang ba but we long to grill ketika pelangmu, but yang rot ketimu. Rongga Rollinson Gabriel Award. Kita ilong ibis telan pe kanari nakaribhoy ni presbytery ilapas naka SSLC examination ada pathway ilayo berapa 83%. Ini kabala langsung bu. Ini sebelah imlah bantuan yang Kristen telah keempat yang baik. Profesor Mahaban Wanshim yang di awal
nakatidong medal draw to kasunod.